Hani kapor sajisian pat nga dap da ka jingkaman ya ka bangan yo banya kren bat pi lang ba ka ktien ka jong blay banga ngai fi doni ka man sim man shot score ya ka ktien ka jong blay ya ngo yo blay ngi paho ba ka ktien ka jong blay ni gisngi ki mamanta banga ngai kapor ka sapoy ro bangin sa kardo ya ka ktien tang ba kat bangin ang yo paho ngin bam paho ya ka ktien ka jong blay but I ba ka ktien jong blay kan long ka ta ka ktien ya ka ba pinda shon ya ka ha ka donot ka jong phi ba pin kan mau ya ka ba ka ktien ka jong blay ka kren ka ktien jong blay ka ong la da nga puli ka ni ka por proverb lai ka khot balai ka ong what I ba ka ji snai ba ka ji shakin e no ye me to te eki ha ka rendang jong me to tho ya ki ha umaulan kniap ka donot jong me ka babel ka ong ka ta tho ya kata ka ktien ka jong blay ha umalon kaniap ka donut jong me ne ban ha ka donut ka jong ito ding ta bang yo sngo ka ktien ka jong blay mentang idang paho ka ktien ka jong blay ngi de ban tho ka ktien ka jong blay na mar hapo jong ni ka donut ka jongi ka don shisha kata ka dolen kaniap ka donut jongi ka bangi haban tho angta ban pren ya ka ktien ka jong blay hoy ka ktien jong blay ka ong ni ka por la da na puli ngi la ban shem na ka shiti ka jong Paul si korin mo ka nigal nong balai ka babel ka ongum ne gani ka dekot ka ba shiti ba ar korin lam balai gani dekot ka ba lai ka ong ki ba paushin na ba ki long ki shiti ukres ya ke ba la 3 minute dangi ya ke ba la tho da ka sia henre do min sim u blay ba em ha ki malon kniap henre ha ki dolan kniap ka donut ken tading ta bagi don ka ktien ka jong blay ai bangin tho ya ka ktien ka jong blay ha ka dolan kniap ka donut ka jongi ta ai ngo yo blay ba fi osno ka ni ka ktien ka jong blay shim kya ka ktien ka jong blay ai ba fin kan ma ka ktien ka jong blay ba fi la ban im da ka ktien ka jong blay yo don ba sha tu no ne yo don ba sha khang no tading ta la dang idon ni ka ktien ka jong blay ka donut jongi kan long sha ka ba kemen nga khamut ban kren ni ka subject ani ka skin ringa don da ka way pat ka subject ya bangan kren makata ka long la don ka way ka por way brio uba tip ngam tip jayu ka gm jo tang ba uday brio ubale ka je ba butang brio am pila ban shem ha ka gospel jong u Yohanes kan long basan na do ka khat ban kong terter ngi yang ni bolodon ni brio am bule ka je ado kan no tip ado live prasnam bule ka je balai an pani fi ktien jublay ka ongom no uni brio shong am hang ta hapo ka pung Bethesda but habo jisu wan am man yakan do ya am uong jisu am kwa ban yo kya ong nan bara ya nga sha ka pung na mar shwa bangan pois da sha pung la don ki we da ki bala kan ti no ka jinkali ka long kum ni laibu pras nam am ushong ka ka pung da shukursi khndiat la poyem sta sha pung ne gum no ne laibu pras nam de ule ka je ushong ta kana ki wa breu kin ai u kam ki breu mo kwa ta ka empathy na ka sympathy ki jong ki breu ya bon shio krong e nang ta bam e nang ta habu jisu me kwa ban yo kya wong dan bara inga sa sha pung shwa ban bagan thi mangala dan ki we ki bagan thi talai bu prasnem tala dau kwa sha ban yo kya tula de ben kursi khndiat la point to jan marsud ki ka ta omod ki angal ta pum spa mo henre ni breu panam dan bara inga Nasuo ba hagani ka por am dan sibun ki bule ka je ba ka jinglong mensim kan tading ta pila de ben poise e ka jim ki jong pi and rai pi sngo sun ai bi la de pi sngo kumba pimla pi sngo kumba dan ba yarap yo pi sngo kumba ba de tang ki breu ki men sun ai bi anga re kwa ba no fi ka ni ka sngi ka momentam hoi nga ai ngo pa di jisu am bo jisu mshimla kan ta yu breu bule ka je shim kan tat yo to breu bale ro ha ka jingem la da pilong kum new breu bla shu ma shong sa haju pile ke je pi ong la no try wan la no try kta ga la no ngan yo jipen kia kwa banong fi la pilong kum taru jisu sa wan men kta fi pi om sem nem la pile ke je tadeng ta kwa banong fi ni sngi man ta ka de pi ban sno to in a way ba la pilong kum no ka jim ke jong fi ublay wan om tang nakabanta kita ki bapop nre wan am ta ki bale ke jero nan ta kita ki ba shuat daw le bi shuat dong nakabanta kita ki ba shukmi lanti ki jing snai ki jong breu ne ki jing rap ju ki breu ki ba bon sien bi shudai be bi ong yarap shirap
Mereka ni kesengi kawan sisa ka jingerap ndai syuk nak Ibreu, mereka kawan ke jingerap no blay. Bau tram kuai pi pinculong sa hajuk, pinculek kjeh sa, pincudan sa hajuk syajuk akan ke jingpang ka bakin jaman sim ke jong pi. Utrai 1M ban ong pi kwa kia, la piong ngakwa utrai pedieng na ifi yang tohong tohi. Tadi ta bau ni Ibreu uang ngakwa yo kia ujisong yang ra ke jing tia ke jome ya no. Ban kumta to Ibreu la yeng. Tagi mat sola jong ikla yok bor ula yeng na ta jaka baula ra ya ta jing tia ka jong tau shlia bu siang ta lai bu prasnem ngatip shlia la pei thrai lai bu prasnem de ula ra tau shlia bu jot tu shlia bu pei ula ra ka ra da dei ngat la bret no hintai ta mau ni bre ya ta shlia jot ura sa ba dei ta ko abno fi ni ka ski ka bamenta yang na ka jaka ka ba pipidon bat yat no nang ta namar bu trai hak ni ka ski uong ye pi yang bat yat no. Nai shong sa hajo nai up yu tau angel jong blay bo wan namar umde shu angel jong blay ban wan re ukun jong blay wan hakane gesngi ban ya kentu mar khmat fi om shu ban pen ki ya ga om re ban pen ki ya ga jing im ga jong fi tadeng ta bu try wan ban pen ki ga jing im ga jong fi pim de ban shong sa hajo ban shu ai dao bangau bamla ngau botlot ngau bo pop ngau bom dan jing nang jing start nga bo biet nga bo kumta what ai dao akwa ban fi ga gesngi what ai dao what ong ba ni ngam su kwa ban le just seng ni ding su thaj na ai dao bang su nat ba i ta na bang kita kilong kumta what ai dao ka ban fi hagane ke sngi angel jong blay u klem wan ban pen ki ek reu jisu wan ban pen ki ek donot ke jong fi badeng ta habu try pen ki ek donot jong fi leng ba ke khubor fi sngo kalai fi ban yang ya no but pila day ban let chega temple let chega jaka ka bo try dan ya ka fin let ban money ya try what ong bangamla aku apa nang finum da ski pio sngo ni ka ktien wat ai dau sho ba pin ong bam dan bara nga aku apa nang fi ka ski dan bara fi re ujisu wan ban ra fi ujisu wan ban penyang fi ujisu wan ban shai bor fi ujisu wan ba pide ban le no da ek ba tmai ni da ski wanam shong sa lai prosnem yo pikut aka jingyap la chai yo pishuput nto ha ba shong yo ba marsin kut mesin poi direct su job Mnumdan wangel belaan pen ki ke jim jofi mndan mano belaan pen ki da jisu wana gane gesngi ban pen ki ya ke jim ge jongfi ya ka ba fim dei chuman chong ajo pen yang bat pi pen yat bangangai gane gesngi ke bamenta wale ke je wat ai daw sho ngakwa balong ipi kalau dei pi ban sedang ban screen ublela pim dan jaka bele jeseng wan si potternet ngi priang bi pi ken riang kan ono pi ko kan no pi mala kan no pi la yo red card nano wan bai ka jaga jo potternet ke jaga jong ki red cards today ta ko abong ifi one bu try pen tmai ke jim ge jongfi fi along invalid fi along shau breu ubam la le esho ge jim ge jongfi la se ki breu ke la kan ta ifi ki breu ke la ta ifi wal ki bahaying ki basam ro ki la ngia ifi today ta ko abong ifi ge sngi u jisu dan hagane ge jaka but one ban pen ki ifi one ban snap ko ktien ge jomble ngidon just sing nado ka sngi balang ngidon sngi sajan ngidon sngi try one balar fi kwa bani kendo yang ngar ngadon sngi baar bat sngi sajan one ngala bu khnang ke por ngala plat khnang ke por bani kren bat pi tading ta ngam dei shu manga ban wan sheng jong pi kala dei pi ban wan sha ka prayer center jong ka potternet number try ke ke ski ula pniang e fi na ka ta jinglong de ko ka bakin jaman sim ke jong fi ba pin so tu shi sha ba pi la kia ka dei pi ban wan what jong ba shong sa yeng pastor is nga pastor pendua yang tading ta kwa ban fi ke ski na kwa ban fi wat le ke je ban shu pastor is nga shu dua tading ta kwa ban dua na kam ta jong fi ke por ta wan no si ba ar ngadon apply ya ka por khat wei becheng adan hang ni ha do ka por reu nyo beje jan met tadeng tam wan banya kendo wan ai daw kum new breu bu shong sa ajo lai prasnem piru na ila temen ba pi shong sa ajo wan no akwa banong fi kidon ki temen ki bla nyor ki bamila shu wan re haba ki yet i pastor ki yet u try ki wan la ka wan da bal ki yo akam baru tadeng tam wat juong ba dan pre fi film ju call ru shupet sa pastor mentei shupet la temen so kan no ngaka abna fi wan bani syam yutra tadeng tam abu por si baar si sajan wan ye kendo nyo ye kendo fi ai ka shuk tin jo blai balal fi wan kamut la tikina fi la khia la fi wan ngar tikina fi la lat na kata ka jingpang ka ba fi sakut sa haju ublain kar kui fi ni ka por menta ka ban duai nam ta jong fi kabrab am kmat nya duai
Try ni kapon nga dway tadi kon jome. Ngangai ke try ke snow ke ktien jome. Kinom sakut sa aju. Kinom le ke je shu nom taga sngi. Kinom dan shu ke taga daw and I daw and kin yang kin ya but try kin wan man shigrima ban money me ban yero ke tenge jome. Une ubreo habula yo ke ulet ke temple. Ba uda ya kendo shi shayo jisu. Ba jisu ru da ong ine ubreo wan le pop show. Ba gade ke ta ya pi na do taga sngi. Haba pi pediang you try ga day ya pi ba pim day shu ban le pop. Ga wai na ki pop ga de ke jing le ke je. Na kwa abong pi wal kjeh ba ngam la ban just ngam la ban duai ngam la ban skriu blay wan among shom ta na mat haga de gisngi mdishu angel jong blay wan pen ki da kom reu jisu wan pen ki ga don jong pi bo wang pi yang ba to ya ba ngai do ma da gisngi ra da jing tia mdishu ban bat ya pi pila de ma pi ken ban ra da jing tia ngam tip une breu le yu da jing tia ngai la bret da jing tia la tia de bot mai ngai try run ker kui pi pin yo da ga bot mai da do ma da gisngi ga don ga bot mai ga jingmot ga bot mai ba nom sa ko sa jo pin shagri u blay da ga jing command Dway nga kui pi bat kan tay bat chendrang bat temen bat krobat kelung bat kenang dway nga kui pi agar tengu Jisu Nongkhryiem amen amen try nga kui pi samla sam hoiro ma try nga kui pi sawan ngin kuno pi yo ban shukri lang try mo Jisu la jenran non por shun la kjeh kulishi bon ngi say shampol sha kasngi blem da bramju amen